so sen pat ngai khublai nam to jong phi baro ke man para be chunga ke bi sotna pe ya ni channel ke jingi lentip nang way to heaven oblai ke jing sut nya ban kul khu do ya ke jim ke jong phi kham tam e oblai long ya ban krisyan ya ke jim ke jong phi ba pinang la ban ye ne scam ha ke jim ke jong phi ya jian lenti ke jong phi ban oblai long ya kan ban yarap ya ke jim ke jong phi ha ki ban ta baro jong ka jian lenti ke jong phi oblai nang yo ban punan kam ya ke jim ke jong phi ba pin long ki ba khlan ba pin long ken ba roham ha ke jim ke jong phi ba pin la ban ye ne scam ha ke jian lenti ke jong phi ba utrai thì hai cái ga si bom tang ada dekat lam ngai ke tin ke jong play ka ba pa ban sam nam ta jong ilang iwe ka ba namal bangi dan kam ke tin ke jong play aman la si man ke khnip mat nam ke tin ke jong play ka ke jing bam ya ka man sem ka jonga ke jong phi ba bot ka bangi dan kam probot ya ka tin ke jong play nam ke tin ke jong play ka long ka ba mun toy ya ka chi hikai ke jing sneng ke jing pen bai bat ya ka jing pen million ong ka tin ke jong play thì hai cái này si man ta dan dekat yang bangai ke tin ke jong play ke cing keren ke balang kum ni oblai udan ke cing perkhat ayu syafang jong phi ke cing perkhat ke bakum no ke ba oblai udan syafang jong phi kani ke di cing kli ke ba ngaban phi ngi dan ban tip oblai perkhat ayu nakabda jong phi oblai udan ke plan ayu nakabda jong phi oblai udan ke cing thumu ayu nakabda jong phi pitip nam ke cing thumu ke jong oblai kalau ke bakrau nam ta jong phi nam ta jonga oblai udan ke cing perkhat ke ba jeliu nakam ta jonga ba jong phi andai ke ba sosi kalau bon bangi ngintip ya kata ke cing perkhat ke jong oblai bon bangi ngintip ya ke cing thumu ke jong oblai denak ta ni ngim smol thu ba denak ta ngim la ba ngin san ke jim ke jongi nama balai bangim tip ya ke ba oblai thumu ke jing thumu ke jong oblai nam ta ji im jonga jong phi pitip ne wan ang phi ko ki prabi jonga hakani ke pon ta ke jing thumu ke jong oblai nam ta jonga jong phi kalong ke ba bas bat kalong ke ba bha na ki ba bha tam ke jing ka plan ke jong oblai kalong nam ta jonga jong phi kalong ke ba janai bat kalong ke plan ke jong oblai kalong ke ba perfect nam ta jonga jong phi balai mga angkum ta pitip nem namar ba oblai ujungi ulong architect oba krautam al pipet ana naka kitab Leviticus hak Old Testament film oblai ulang kum architect kum engineer oba ya ka drawing oba ya ka plan ya Moses ba kumno udai bantai ya tabernacle kumno udai bantai ya kumta wat ya Noah rupai ai bantai ya ka ling yang kumno unchna daka enchna kumno unthau kumta kita te ka ba oblai ai ya ka jingken ke jingdia ai ya ka plan kamut oblai jongi ulang tik usim ya ka banta kum engineer kum architect uba plan ya ki egi boro but pitin nang anong pi oblai udan ka plan ka ba kraw nam ta ka jim ke jong pi te ka jingli galong hato pitim nem ya ka plan ke jong oblai pitim nem ba oblai udan ka jing perkhat ayun na ka banda jong pi kani ke de jingli ka ba pingi dan kam ban tip nama teng ngim tip ya ka jing thumu ke jong oblai ka ba oblai boleh kai ke jing thumu ke jong oblai boleh ba ubu ini hakani ka sla ka perthai but kai ka ba ngile but kai boleh ba ngiwan hakani ka perthai ngim tip ya kata de nak ta tha ha ka jim ke jing ni bakla no nak ta tha jim jing kulma no nak ta tha ka jim jing ngim song thu ban ngim song scam ni bon ni ya sakma no boleh na ngim tip ti ya ka plan ke jong oblai kum na begini ya ni pan ni persang ban ya dalam jong ka plan ke jing ni sang banyak dalam jang jing start dalam jang jing snow go jing pitim nem ko ki parab jangan ong pi ka jing snow ko jong ubreu kam ju pun snow bhai ya ublai dalele ram ka jing snow ko jong ubreu kam ju pun snow bha ya ublai dalele ram ka jing snow hok ka jong phi ru kam pun snow bhai ya ublai ka jing snow janai ka jong phi kanam pun snow bhai ya ublai ka jing snow la ka jong phi kanam pun janai ya phi akhma jong ublai ka jing ki jing snow ko jong phi kita kinum la bat snow bhai ublai namar balai pitim nama ka jing snow ko jongi bat ka jing thumu ko jong kam ya dei da nakata bon ki pure ki ya da ka jing snow ko jong ki ya da ka jing snow ngala biang ya da ka jing snow ngala song start ka ya da ka jing snow
kumta tang ke jing snow sudah kan tang da ka jing snow ni syakri ya oblei dengan nang pi ka jing snow ke jong pi kamla ban put snow ha ya oblei te nak ta dau ke ai ka put snow ha ya oblei ka dei ken ba piniya ha ka plan ke jong oblei piniya ha ka drawing ke jong oblei piniya kat ko jing thumu ke jong oblei am kat ko jing thumu ke jong la da ni ya ni persen da la ka jong jing thumu ke jong ni so feel ba ka jing thumu ke jong ka dei bet ka bakut ka dei bet ka do ka jing thumu jong ka bakut ka dei ka do te nak ta ngan ang piko ki pra wan mi ada ka jing thumu jong pi wan mi ada ka jing plan ke jong pi henry ya da ka plan ke ya da ka jing perkhat ke jong le ya da ka thong ke jong le da ka jing thumu ke jong le ke nam ta jim jong jong ka tin jong le ka ang na ka kitab jeremia na ka nang ba at pundai ke khat ba khat wai ka ang ne nga na ba ngatip ya ke jing mut ki ba nga perkhat chapang jong pi ang utrai ke jing mut ke jing suk ken te om ki jing snil ban ai ke jing kerman ye pi ha ka por bakut kaksin jom ka plan ke jing perkhat ke jing thumu ke jong nam ta jongi ka dei ke jing suk ken om ke jing put snil om ke jing pun jat om ke jing pun ram nama ka bible ka ong no ka ong nawa oblai omman maka way ka mensim kan jat na pe kata ka jing thumu ke jong blai kata ka mon ke jong blai kata ka jing kwa jong kata ka plan ke jong oblai omman maka way ka mensim kan jat na handai ki bri pat ki mia ka ting ka jing thumu ke jong blai ka ting ka plan ke jong blai ki persang ban ya dalam ka plan ke jong ki bat ka plan ke jong ki bat kayalam ke ki sya ka jing jat naga kita provoke kalna khasar khar khatar ka umma kaun dan kalenti I kumbaga be ya ubre ne ga bakut kalang ka ba kejinyam ka bakut ke de jinyam jong kata kalenti kalang ka ba baklang tenak ta dafi ka chi slow ka jongi la ngi slow bakani kalenti kalang ka ba byang la kam de da ka jing da ka plan ke jong blai kam de da ka jing thumu ka jong blai kam de da ka jinyam ka jong blai ka bumot ke chi slow ka jongi ka bakut kalang ka ba bakla tenak ta ko ki para be jonga Wanam syakriya oblay naka jing snow, syakriya oblay naka jingay. Nama oblay umpa ya kita kiba snow, umpa ya kita kiba ngay. Natara kaktin jom lika ngimya icho naka jingi ngiya naka jingay. Balay habang ngi snow na, habang ngi snow. Teng ya kaya balay iru ngidang snow artatin. Teng ya kaya balay ngidang snow artatin. Pi upetros pe, melba ujisu uyat halal jika duriau, kirai ina. Kita artatin, kita semua artatin. Bahawa uji su ulah kau dia operator, bahawa operator ulah hiat nak kali ulah hiat kan. Hendai berkata udah semua artatin. Pi, ke bang ngi ya dekat jing semua dekat jing ke jing kata ke bang ngi nginum lah banyak nama beliau hang ta kata ke jing semua. Bahawa pila ya dekat pila de, pila pet dia kata oh kalau ke bakum tu tinggal pila dari ke jing semua ke jauh pi. Kalau ke shisha, kalau ke thok, kalau ke lamler, kalau ke balak, kalau ke baek, kalau ke jam kum ta kawan ke jing semua ke jauh pi. Hendai wan ya dekat jing semua, ya dekat jing angka ketin ke jauh belai. Te ko ki para bicha nganong pi nget hang no nget ken hau Jesus Christ shania ken hau Jesus Christ ha ga jem ke jong pi wanam shania hala ga jong start ke jong pi and shania ken ha Jesus Christ pe ka thin jo ko angum na naga kitab Isaiah naga no ba fly ka khat ga bading kong ba ar ko angum ne handai kum ne u ang utrai obra tha yeme ko Jacob but utang ulah taudur yame ku Israel wat syaptin namal ngala siuspa yame ngala khot yame daka kerteng melong ujongan haba melet ling baki ngalong lembat me bat ling baki wa kinam telep yame haba me yat ling baka ding men ing lemne ka telit ding kan jilia yame namal ngalong utrai ublai jong me utang ubakhu jong ki Israel nong pun im jong me pet kata ka tin jong ka jing kulal ko jong bulai ya da ka jinget ha oblai teng ni so ngia da ka jing so ngia atatin am te tama ong ye pi yala diru teng ngadan haplen ka jing so atatin ha banga ya ngai ing o nga so shopping o nga so ngape o kalong ka bamla hanga o ngamla nganum job ngasaram kum ta ka jika nama kata bangi ya da ka jing so ko jongi ngia da ka bangi I bat ha bangi I dan ka jing so te kum ta kata ka feel kum ta kata ka penong bangi so feel no ha ga ji em ga jongi te henroi ha ni ka pom ta ko ki prab jing aku am nam to jong people ka tin jom le ka ong ba ya ja ka jing thumu ga jong le nam ka plan ga jong le ka jing perkhat ga jong le ka de jing suk nam to jong a jong pi kam de ga jing per sneo ga de jing suk om ga jing sneo ban ai pi ka jingkerman ha ga si ki ba kut ki jong pi ban ai pi ka ho ban ai pi ka jingkerman ga pi la do no ya kata ka jingkerman ban ai pi ka jingkerman kan ban namal ba ujisu
ulayap nam ta jongpi la sius pa don ke jingkan men how Jesus Christ don ke jingkan men nam ta jonga jongpi te ko ki pra bi jang ko nang hakni ka pom ta berat mak ta jing snow ko jongpi tetep yakni ka wei ublai dan ka plan ka ba klau ju sungai ha u ka labiang tang sungai ka labiang tang susania ha u ka labiang kata kam dei ka ba ngasukran tang nakam ta jongpi handai ngakran ru nam ta jong la diru ba ni dan kam tang bang sungai ha ublai ka labiang nama ko ki pra bi ka Bible ko ong no ong dan ke ke bamla ha u bangit dan ke bamla ha ka jinget pora khat phila aba pidan ke jinget pi ong ye ulum on kan ria pidan ke jinget pi ong ding ni bor yap terkhong unyap terkhong kan no kam da ke jing bamla ha ka jinget nak da ko ki pra bi nak ban ai min sin nam ta jongpi ngak ban kuntu nam ta jongpi wanum snow ya la de ba pi biang wanum snow ba ngala biang ngala janai ngala biang pe akalon nang ba khat khanda jo Matius samla borus pa wan da ka jing snow ba ngala biang ngala janai ngala bit pha te handa anda la wan how Jesus ke ujisu upun itang go ke jing duna kam de sibon upun itang go ke jing duna wang ba merang duna tang go kata ka jing duna tang go umla ban pidang nama beliau ulai ite ya kata udan ke jing snow dah halau kata ka Bible kau na ula pet snow si kelawan ke jing snow si teh hangta nama boleh ba udan ke jing snow lada udan ke jing snow lada udan ke jing how Jesus Christ utu samla berspa unum pet udan ke jing snow nak tak tahu utu samla berspa u pet na u Jesus Christ ba utas samla berspa ula dono ya kata ka jing em ke bam jukut balik tu nama ula kan tait ya u Jesus Christ te ko ki para be jang ko nang hakni ka pon menta nam ta jong pi ru yo le se pia kitang ya da ka jing snow ka jing ke jong pi kitang shakli be da ka jing snow kitang shakli da ka jing snow la ka jong pi jing snow hok ka jong pi jing snow klan ke jong pi ka jing snow ko ba pi lalong ba kral la lalong ba bet ba janai kita bar berat no nama kita jing snow jong pi ko ki palagna kilamla ban ai ban pin snow bha ya ublai dalele ru nama ka Bible ka itu i ka ba ka hok ka jong pi kalong kum ka ta kan jan ka ba betingit ha khmat ka jong ublai naka kitab Isaya nakal nang ba anruf sagar ka ban de ka ong na nabangi baro ngina kelalong kum ubam khut bat ki hok jongi baro ki long kum ki jan ba betingit ki jan ki jeng kilo kita ki jan ya betingit akhmat jong blai nama blai kata ka jing snow hok ka jong hande ka kata ka hok ka dei ka ba ublai on pun kup nama ka hok ka dei tang ba ublai on pun kup kam dei ka bangin snow nama ka hok kam wan ka jing snow ka hok ka wan kita ka jing pun kup ka jong ublai kan ublai lada ula pun kup ya ka jing jong pi katan ketika hok om dei ka jing snow hok ka jong om dei ka jing snow rublai ka jong ya la de hande ko ki pala ka jing snow bat ka jing long ka pel ka jing snow ka jing long ka pel ngasmo uba klan handai pat ngam klan ngasu snow ngasu snow kata ka jing snow nama ka jing snow ka wan na ka jing le ka jing snow ka wan na ka jing purkhan te kum ta ko ki pala bija nganong pi wan ai ma on shuko de ka jing ka jong pi wan ai ba on top on shuko de ka jing ku pi handai pi dan kam ba pun ya kane ba pun control nama ka thma ka jing ubre ka dan hang ne ka dan ka jing le ahme ka jing snow ka jing ka abrai ka jing purkhat kita kijing ataten ki borok ki wan nang ne tenang rafidan ka ban job ya kan ne on ye ki wei om ya ka persai fidan ka ban job nang ne la fiting nang ne am dei ba pi wanam ting da ka ba ting da ka ba pi perkhat ken nama bole kan ne ka dei ka ba pun tolak kan ne ka dei ka nong shun ka jonga jong pi tenak ra ko ki pra bi jonga anong pi wanam ya da ka jing so ya da ka jing kata ka dei ka jingken nam ta jong pi ba ka dei ka jingken nam ta jonga ru ka ba ngaru ngan long uba ya da ka jinget uba da ka jinget uba trai da ka jinget ya ka kam go jong ublai gen onde banga trai banga long unong hikai ngalong uba biang pi da pidang don jintuna ngam dan ku ka jing snow nama ku ki pala bita nganget ku ki pala bita ba ublai udan ka plan ka ba khamha nam da jong pi na u krin job ka ong ba ngatip ya ka iga ba ngang perkhat chapang jong pi ka jing perkhat ka jong blai ka long ka jing suk na mau jisu ong nong ba ka jing suk nga ai manga om ko ba kata perkhat ka jing suk ka jong nga in api ka jing suk ka jong ong jisu ka jing suk ka jong ka jing suk ka dei ka jong blai kam dei ka jong kam dei jing la ji kam dei jing suk ka jing suk ka dei ka jong blai
Thì nak ta tahu, ka uji so ka jing su ka jawa nga ai no finga in o happy. Ni kata dia jing ong go jong uji su naga gospel Yohanes kalau nomba khat sa do khat ba alfunya lakranya kata uji so nga ai manga om kumba kata ka perthai ka ai nga ai nga ya ka jing su ka jonga nga ai happy. Thì kata dia jing ong go jong uji su ka jing su hi kawan na ublai nama ka jing su hi ka dan tang ha ublai om dan ha ka ni ka perthai ka jing su. Naga kitab proverb naga nang ba ningkong naga khat ka ba life ka ong Henry jar uba shaskor yanga unyo syong ha ka basuk bat unyo long jai klem shopti ka perthai jar uba shaskor yanga unyo syong ha ka basuk bat unyo long jai klem shopti ya ka basmio te ko ki pala naga plan ka jong blai ka de jing su om ka jing smio ka plan ka jong blai ka de jing pin bha om ka jing pin jat ka plan ka jong blai ka de jing em om ka jing yap ka plan ka jong blai ka de jing pin ksan om ka jing pin ram te nak sa tau ji su om nak sam wan ban pin ram namanga wan ban ia ka plan ka jong blai ka de jing ia kam de gen ya ka jing ayu ya ka jing pin ram ya ka jing jong nama ublai om ju pin ram ya no ru hande ki jing le jong pi hi ken kita pun ram hagersi ke bakhadu akasi juga jing bishar ke jong blai te ko ki para bi jong kani ke klien ke jong blai ka ba kran nak ndar jong pi ke ba ka klien jong blai ka ong ba ngatit ya ke jingmut ki ba nga perkhat sapang jong pi ublai udan ke jingmut ublai udan ke plan ublai udan ke jing perkhat ka ba bas nam dar jong pi ka ba bha tam nam dar jong pi bakta ke jing suk ko ki para bi jong wat mil enti ke jing suk hakani ke perthai hakani ke perthai am dar jing suk Tinam ne ke jing suk ka dai tang ha uchi sukres tang ha uchi sukres ana bi uta uplayo ya uchi su uyo ke jing suk nama ka bible ko ang suk ki batngan suk ki ba sosi suk ki ba soret nang ta suk ki ba ayu suk ki ba shale ben suk ki ba duk pet balai gali ang suk kita fitinam nama kumno suk ha batngan kumno suk ha ba sosi kumno suk ha ba shakran ben suk sa hande fitip kata ka jing suk ka dai nama fidan ba uchi sukres ka jing suk ka dan ha uchi suk la kila dan ba uchi suk fidan ke jing suk om kumba kata ka perthai ka ai hendai ong uji su nga ai manga ya kata ka jingsu upol upun kan mau susu yangi naga city ki jong ushe ki Philippines naga nang ba saw naga khat ka ba nyau ka bi ke bang kong te kata ka jingsu ublai ka ba palat ya ka jing champang baro kan ri jai kenyi ki dono jongpi badi ki jingmut jongpi hak kata ka jingsu to jong blai ka ba palat ya ka jing champang ka jingsu to jong blai ka dan kamla ban bat hang ni ngimla ban so thu ka lang ka ba palat ya ka jing perkhat ni ya ka jing champang ka jing ya ka jing mudur ka jing kata ka jingsu ka jong blai te nak ta dau ha ba smosi ha ka jing smosi don ka jingsu ha ka jing than don ka jingsu don ka jingsu ha ka jing shale ben don ka jingsu ha ba jing shakran ben don ka jingsu ha ka jing du don ka jingsu ong ka tin jong blai nama blai kata ka jingsu ka lang ka ba palat ya ka jing champang ka jong e ko ki pala bi cha ka ba nang pa ha ni ko kum ka jingkli nam ta jong ilang baro ke ka jing thumu ko jong pi pan ha ba pi shakli ya ublai ke ka thong ka jong pi ha ba pi nge ha ublai ha ba pi bot ya ublai ha to ka thong ka jong pi ka dei tang ba pin yo yang ji im ka ba bha ha to ka thong ka jong pi ka dei tang ba pin yo ya ka jing suk ka thong ka jong pi ka dei tang ba pin yo ya ka jing kmen ka thong ka jong pi ka dei ba pin yo tang jing kur khu ka thong ka jong pi ka dei ba pin yo tang ka jing im ko ki pala bi janga dan ka ban tet ka thong ka jong pi ka ba pi bot la ni pi nge ye u chi su ka ba pi shakri ye u ka thong ka jong pi pitim nam la dan ka ba ka ji thu khana la ang gum ni la dan u sien wa kraw ha kata ko ka hima ba u tau siem u pen tip ha ki pat lang ki jong u ba ka dan lai ski kan dan ba ki no ki bre ki bala ki ba kwa ban sim na ka yeng ki jong sim ki la ban sim la ka lang ka ksal ka mau ko don ki baro ki la ban sim ya kata nak ta ka yeng ga jong u ha pen kita ki lai tli ki ski te usim labu ya ko ka si bat ko ka bunai te kumta kata ka si kalawan bat na ko si ka bandingtong o ki bri kila mare ban sim ki mau ko do kila mare ban sim ka ksian kila mare ban sim ki kat kum ko jingdon kam ko jigi hanre usim labu sim tang ka wei om de pila ban sim a lai am pyap sim tang ka wei te kumta ki bri kila mare ban sim ya ka baro kat kum ko jing itanat kat kum ko jing kwa ka jong ki te hakata ka ying do si la tang wei brio oba shi ya sharum shaneng bat uba wat hakasi ba ning kong ru utaw bre usu ya kum tu kham sim
Hakasing ba adu utau bre usia ikum tu klamsim hakasing ba lai du utau bre usia ikum tu but hakasing ba lai anda usia mulapet lungo utau bre ul balai uni bre sim ki breki ki mara ban sim katu balai uni bre sim anda usia mulale ban keli kolo ka ga ban mewan nan ka si ba ningkong ngai me ba mem sim la sim and then me ya sim ba mewan mewan ayu te utau bre la keli ngawat ya usia te kumta pi utau si mong ngamang manga le mar kumta hi utau bri ula khundro bi ustiam ula ket haterpeng ula pusang ban mare sabar la pusang ban ra ustiam te kumta ki sipai ki jong sim kila kem kila ban uge balai mera ustiam namar utau bri namar ba pila ba ke pila ban ra na ka ying jong sim tanggawe te ngang kwa ban ya ustiam namar bri ngadan ya ka khun kan thei ke jonga ya ka bang kwa ban pensiong kurim bat usiam tapi utau bre bat uang no ba ladang layo ya usiam lada usiam lada ujung kini barok ila de kijonga te kumta kata ka ji thu khana ka yithu ya ka pharsi nam ta jonga jopi baladang layo ya uji sukri saka jim ke jongi ka thong ka ji kam de bang yo ya ka jingsuk ya ka jingkman ya ka jingim ka thong ka jongi ka de gen bangin yo ya uji sukri la pila yo ya uji sukri pila yo la ke ki bro o ka jingsuk ka de ke jong uji su kajing keman ketika jauh Jisu, kajing im kadan hau Jisu, ke baru kadan hau juga bleng kadan hau Jisu, te ke bat nyirang don kam, ke bat nyiwat nyiwat dia kajing im, nyiwat dia kajing pun im, nyiwat dia kajing suk, nyiwat dia kajing keman, nyiwat dia kajing kurku, hendak ngiklat pada hau Jisu Kris. Ku kipala biye jangan. Uta ubre ulang ladang layo yo siem. Kini kila dei ki jangan. Di ladang layo yo Kris, kini ki baru kila dei rupang ki jongpi. Te katong ka jonga simet ngaku abanya tu ka thong ga jonga kamdei bangan yo aga jingsu ka jingman ka thong jonga ka dei bangan yo ya ukris namar ha ka ba ukris udan hang ta ngaru kan long la ka dei habneng la ka dei hangno jisu udan hang ta gen ka dei yang ngaru kan don namar balai bangan don kam ngasliang ngathang ya ukris namar ha ukris dan dot ka jingem ka jingsu ka jingman ka bam cukut ka dan haum te ke pat nganwat se pat ngidang lei se pat ngidang wat ke pat ka ba ngidang thrang ngidang sliang like no jisu te ko ki prawi jam kani ga de jingkli ublai udan ka plan ka ba crown nam ta jongpi ublai udan ya ka plan jong ga jingsuk ublai udan ya ka jingthmu ga jingsuk nam ta jongpi ke ka ta ka jingsuk ka de gen ujisu nga ngalong ga jingsuk nga ai manga ga jingsuk ong ba kata ka persai ka ai seno piwat jingsuk piwat ka spa piwat haka jing dikiat jing di drugs jing buat piwat ke jing suk hakikam auria piwat ke jing suk hakikam lorni hakikam lekai mobile lekai la jong ka por ke jong pi hakitu piwat ki ba kerja persai hatu don ke jing suk hakita pila ban sem ke jing suk hakita pinamla ko ki para ka jing suk ke jing kwan ke jing em ke bom jukut ka tang ha ukres la pimyo ya ukres jing em jong pi len jim jong pilen ai naga siti baling kong uyones nakal nang kepasan dekat bakat wei kat aga omla uno ubadan ya ukun ublai udan ke jing em uta ubam dan ya ukun ublai dan ke jing kabumut ada nyimdan ya uji sukres nyimdan ai habang iladan ya uji sukres iladan dan paro ke ke jing tumu ke jong pi ko ki para bi chma ke jing tumu jong pi bot ya ublai ke jing tumu jong pi singet ya ublai pi ya ya ko ti ke pi syakri ya hatu ke jing tumu jong pi ke ditang banyo ka spa ka po ba pinyo ka jing su jing man pinyo ka yeng ka sam ka business jong pi kan biang pinyo ka spa ka po pinyo ka jing ku ka jing kya tang kata ko ki pra bi jana kita gidei ki low level ki second class kita gidei hende pidan kam pen ba ya first class ya top level bat kata gidei ken pidan kam ban bu ban ko jing mot ukres ki wei ki dan lal ka jang ka jing perkhat nei ong pol nga ngadon ukres kajing perkhat jaga di ukres kajing temu jing di ukres katong jing di ukres kata ka di ba ninyo nama upolong kaban em yang along ukres kaban nyap long len along kajing mentoy kaban nyap nanto jing long jing mentoy tang bangan yo ya ukres ngalak loy ban le ba on taman sakku ban nyap lo ong upol tang bangan yo dep yang kam ka ukres la ai bo jang kata ka di jingken ke jong upol nam ta jong pi ko ki pra tengah kak penkut akan ni pom taling ban akan ni jingkli piwat ayu ko ki pra bijang aba pisyakli ya ublai ke jing perkhat ke jompi ke thong ke jompi ke plan ke jompi
ke planning ke jong pi apa pinget yo blai ke planning ke jong pi apa pisan ya apa pi bod yo ka pi pedang yo atau pi pedang tang ba pinyo ya ka balang pi pedang ba pinyo tang ya longjing tap pi pedang ba pinyo tang ya ka nam ke burung ki prawitna kita tang ha ka do tang halongjing tap lakut nei saban to ka longjing tap kita kim dan rum kan nam jo pi ka buram ke jong pi ka balang ke jong pi kita kim dan rum kita gidan tang setah kani ha kani perthai kana sab challenge dan joka long jite kam dan chu challenge dan joka long jite dan tang grace tang uchi su grace tiko ki pra bicha na ko abun kentu kani ko ai ke jing thumu ke jong pi ai ke jing mo chi phka ke jong pi ai ke jing slang ke jong pi ke jing thang ke jong pi kalong grace kin na grace ulong ublai bom cukup, amen. Ublay, ini abang kerku doa ke jam ke jampi baru ublay. Ini abang selek dengan bagan ini kecing hikai. Nama abang tertib baru ublay udah kecing temu kata kata kecing suk kata ada tangling bau uci sukus, amen. Ini dua. Kau pagi baham neng ayo ime kau terali macam ni kepor, kau doa lagi kau mi ay kani katin ke jamme, kau nginyo abang sam kau nginyo banyak snow. Ringkat kini kehiman palawi itu kau banyak snow. Kau diang katin ke jamme kau ta. Kau ambil kerku no iki kau terali ta. Ambil selek iki kau terali ta. Makin lak kau belang kau scam kau seluruh kata bakhan ta agi jing start kata bija bakin aban jet kata bija bakin la aban soto ele bakai ke jing thumu ko jongki kata bija ha ki bod ab ginget ha ki pediang yeme kata am ko jing thumu kata tang banyak ko jing suk kan nam ko buram ko spa ko pho kata bija ene ke jing thumu ko jongi kata bangin yo yeme kata bija ba mame kata bija mellang u jongi ngi long ki u jong me kata bija terami ta kerku mame ni bang ne ka tin ke nama ba ka plan ke chome ke ka plan ko jing suk am jo ka jing pusni nama ba mem chila mon ba ka men kan jot no kata bija le me kwa kata bija bang ni barok in poi cakap jing kelak bon bat barok in yo ai jing im bat barok hangin poi ngin dan ha kata jaga ka ba me me dan nak ba me me la ang kata ha ka ba ngang long piru pila ban long kata kata ke jing kelak ka jing kular ke jom kata try kur khu me kani ka por kur khu kini himan para be chong akla ki ba so ki ba piang ka ten jom kata be ngang scam kata be bakan nora ka jing kelak na jing kur khu ki jim ke jong kita ha ka jim ke dial ti ha jing shakri ke ba kham ta ka long lo sai ka family ke jong ki kata kan nora jing kelak na jing kur khu kata be ha ka jim ke ji ba kinang la kata ban scam kata kena ban diang yang keten jam kena bagi nang la ban seiso aga jem ke jang ki kurku mo be ni po sabaro ni aga ang ni IT ki ti ba taw ke so pa jing doi jama aga keten jisu ngadoi amen oblai me ban kurku ya ga jem ke jang pi iwe pi ko ki pala bedam oblai udan ke plan ke jing tumu nam ta jang pi ba kata dai ke jing su ke jing in ke ba